India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ngi dap da ka jingsngewsih bad khamtam eh ka jingkyndit ha kum kine ki jingjia baroh. Kum ka skul, kum ki nongpeit, ngim da poi pyrkhat eh ba kin wan kum kine ki jingjia. Man la ki por ki ïa, ngi don hi ki jinghikai, ki jingsneng, ki jingkraw ïa ki khynnah ha ki dur bapher bapher. Ym dei eh tang ha ki lessons, ym dei eh tang ha ka pule ka dang lieh, hynrei ban burom ïa ka akor longbriew manbriew, ban ïeit ïa ka lynti ïaid, khamtam eh ïa ka ban long kaba shakhmat. Bad ban pynkhreh kaba shakhmat, donkam ban pynkhreh ruh ïa kaba long mynta. Te namar kata ka daw ngi ïai sneng ïai kyntu hi ryngkat bad ka jingdon jong ki sister ka jong ngi ha skul bad ka jingdon jong ki nonghikai. Te baroh hi ki dei ki jingkmen jong ngi ban ïohi ïa ki khynnah ba ki wan skul. Ka dei ki jingkmen jong ngi ruh haba ngi ïohi ïa ki ba ki ïoh bynta lang ha ka jingshah shkor, ki jingkohnguh ha la ki skul ki jong ngi man la ka sngi. Jong ngi mynta kine arngut wan bok lang kurbah nangta ïa phi ban kyntiew sun, ki dei ba shong ha klas 11. Ki dei ki khynnah kiba jai jai, ki dei ki khynnah kiba kohnguh, ki dei ki khynnah kiba wan skul thikna hi. Ki long supportive ïa ka skul bad ha kajuh ka por ki long kiba ïarap barabor ïa ka jingdonkam jong ka skul. Kham u wan bok lang dang ïashim bynta wat ha katu ka session jong ka KHADC ba la pynlong ha Shillong. Bad hangto u la ïashim bynta ruh ban kylli jingkylli. Nangta ngi peit ïa phi ban kyntiew sun ruh ka la ïashim bynta ha kine ki program Teachers Day ruh. Kum kine ngim ju poi pyrkhat kiei kiei ki jingim. Te kum ki samla, lehse ngi i ïa kiei kiei baroh, ngim dei ban pyrkhat da kumwei pat ïa ka jingim. Hooid, ka jingdon ha skul, ka jinglong ha ïing, ka don na ki jong ki jingeh mo. Ngi wan na ki background bapher bapher. Bad haba ngi wan sha skul pat ngi long shipara. Bad kum ki samla lehse ngim lah ban tip ka jinglyngkot jingmut ka jingim jong ki, ne ki duh jingkyrmen kloi ha ka jingim. Bad nga shu ong tang kane, ngi donkam barabor ban ïar ka jingmut ka jingpyrkhat. Nangta ban long kiba kohnguh, kiba shaniah ruh ha U Blei. Namar ka jingim jong ngi khlem U Blei ruh ka long lehnohei. Te ngin ïa ïaid ryngkat lang da kaba ngi trei shitom ruh na ka liang ïa lade bad ha kajuh ka por da ka mynsiem ka jingsngewryngut. Bad kaba ar, ngim dei ban set ïa kiei kiei baroh kaba don ha lade. La kumno kumno, la ngi shem jingeh, lada ngi sngewtieng ban kren ïano ïano, te ngi lehse ngi wad ki paralok kiba ïajan tam, kiba lah ban sngewthuh ïa ngi. Bad haba ngi set, teng teng ka kun shibun kiei kiei baroh, ki mih ki jingmut ki jingpyrkhat ki bym khuid, mih kiei kiei ki jingpyrkhat ki lehse kiba shim ïa ki drastic step ha ka jingim jong ngi. Te haba ngi don kano kano ban khlei, lehse ban ïathuh ïa kano kano ki jingeh ha kito ki paralok lane ha i mei i pa bad ha kiba paralok ba hajan tam, kan jin la kham bha shuh shuh. Te nga shu ong tang kata ruh, ki khun ruh kim dei ban sheptieng ïa i mei i pa. Ki dei ban long barabor kiba sngewkmen ban don i mei i pa, ban ïathuh ïa ki jingeh, namar dei ma ki kiba pun kiba kha mo. Ki dei ma ki kiba ïarap ha ki liang baroh, kiba siew ïa ki jingdonkam bapher bapher. Te katno tam lei lei ki khun ki dei ban long barabor, ki dei ban kmen ban long ki barabor kiba shlur ban ïathuh ïa ki jingeh jong ki ha la ki kmie ki kpa. Bad ki kmie ki kpa ruh ki dei ha kajuh kaba mynta kin hap ban sngewthuh bha ïa la ki jong ki khun ki kti. Hooid, ngi donkam ban sneng ban kraw, ha kajuh ka por ruh shah shkor ruh ïa ki. Don por.